Ka dkhot Baibl mynta ka sngi ka long na ka Gospel jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10. Ka ktien jong U Blei kaba ong kumne: U nongtuh um wan hynrei tang ba un ïoh tuh, bad ba un ïoh pynïap, bad ba un pynjot de. Nga, nga la wan ba kin ïoh ka jingim, ba kin ïoh kyrhai ruh ïa ka. Ka histori lyngkot jong kane ka dkhot. Ha kane ka dkhot bad ka lynnong u Jisu u batai ïa kata ka bynta jong u kum u nongap langbrot babha. Kane ka dkhot ka long shi bynta jong kata ka jingïakren kaba kham heh, ha kaba u Jisu u pynïapher ïa lade bad ki nongïalam ba lamler, kiba ïanujor bad ki nongtuh bad ki nonglute. Katba kine ki nongtuh ki pyndonkam bakla ban pynmynsaw ïa ki briew, u Jisu u ai ïa ka jingim kaba dap kyrhai, ka jingim kaba dap da ka jingthmu, ka jingsuk bad ka jingkmen bymjukut. U Jisu u kren ïa kine ki kyntien ban pynksan ïa ka jingïadei kaba ai jingim kaba tyrwa ha kito kiba bud ïa u. Ha ka pyrthei ha kaba ki briew ki ju shah ban khia ha ka jinglong jong ka aiñ, ka jingshah leh be-aiñ jong ka niam, ka khubor jong u ka long kaba phylla, kaba dap da ka jingthmu, ka jingsuk bad ka jingkyrmen bymjukut. Kaei ka jingmut jong kane ka dkhot? Ngan bynta ïa kane ha ki lai tylli ki bynta. Ka bynta kaba nyngkong kaba ong kumne: U nongtuh um wan tang ba un tuh, hynrei ban pynïap bad ban pynjot. U nongtuh u pyni ïa kano kano lane kaei kaei lane uno uno u briew kum u nonghikai ba lamler, ka pop lane u Soitan, uba ïalam ïa ki briew jngai na U Blei. Kine kiei kiei ki shim noh ïa kata ka jingkmen, ka jingsuk bad ka jingthmu. Ki wanrah ïa ka jingma kaba kynja mynsiem bad ka jingpynïakhlad na U Blei. Ka bynta kaba ar: Nga la wan ba kin ïoh ïa ka jingim. U Jisu kum u nongap langbrot babha, u la wan ban ai ïa ki briew ïa ka jingim kaba thymmai bad kaba dap kyrhai. Kane ka jingim kam dei tang ha kaei kaei kaba kynja met, hynrei ka long ruh ha kaei kaei kaba kynja mynsiem bad ka bymjukut, kaba dap da ka jingïeit bad ka jingthmu jong U Blei. Lyngba u Jisu ngi mad ïa ka jingmap, ka jingkmen bad ka jingïadei bad U Blei. Kaba lai: Ban don ïa ka haduh kaba kut. Ka jingim kaba dap kyrhai kaba u Jisu u la kular kam dei tang shaphang ka spah lane ka jingjop ha ka liang jong ka met, hynrei ka dei shaphang ka jingim kaba dap da ka jingmut, ka jingsuk, ka jingkmen bad ka jingpyndap, kaba wan da ka jingtip bad ka jingbud ïa u. Ka mut ban im ha ka jingkyrkhu jong U Blei bad ban shem ïa ka jinghun kaba shisha ha u, wat la ka long kumno kumno ruh. Ha kane ka juk kaba ngi im mynta, ngi kynduh ïa kine ki nongtuh ha ki bun tylli ki rukom, ha ki bun tylli ki liang. Kine ki knieh noh ïa kata ka jingkmen, ka jingsuk bad ka jingthmu jong ngi. Kane ka kynthup, kine ki nongtuh ki wan ha ki bun tylli ki liang ha kine ki sngi. Ka lah ban dei ha ka dur jong ka social media. Hapoh jong ka social media ngi lah ban ïohi ïa kiei kiei kiba bha bad kiei kiei kiba sniew. Teng teng ngi ïohi ïa kiei kiei kumba ki long kiba bha na jrong, hynrei napoh pat ka pynsniew, ka pynjot, ka wanrah ïa kata kaei kaei ka jingïapher hapdeng jong kawei ka jaitbynriew bad kawei pat ka jaitbynriew. Kum kine ruh la nujor ïa ki bad ki nongtuh. Ngan kren shai ïa kawei. Ha kine ki sngi ïohi bunsien kine ki nongpathai khubor, bunsien ki smat ban wanrah ïa kiei kiei kiba sniew. Lada uno uno u briew lane kano kano ka group ka leh bakla, ki kloi ban thad ïa kata ka jingbakla jong uta u briew lane jong kata ka group. Bad kane ka wanrah ïa kata ka jingïapher jingmut hapdeng jong ki. Ki wanrah ïa kata ka jingktah kaba sniew, ka jingïadei hapdeng jong ki, ki jingpynmlien bad ki jingpynmynsaw. Nangta shibun kiei kiei kiba ngim lah ban jia kyrteng. Kane ka dkhot ka pynkynmaw ïa ngi ba u Jisu u la wan ban pyllait ïa ngi na kine ki jingkit bad ban tyrwa ïa ka jingim kaba dap da ka jingsiewspah bad kaba don jingmut. Ym tang ha ka liang jong ka met, hynrei ka jingdap kaba jylliew, kaba kynja mynsiem, kaba ka pyrthei kam lah ban ai. Kum ka nuksa, u briew uba la shah ban khia ha ka jingeh jong ka kam bad ka jingim, u lah ban sngewthylli wat lada u jop ha ki bun tylli ki liang. U lah ban don ïa ka spah bah jong ka pyrthei. Hynrei ha ka mynsiem jong u, ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong u, u long u briew uba dap da ka jingthylli. Da kaba phai sha u Jisu kin shem ïa ka jingsuk bad ka jingthmu kaba palat ïa ka jinglong jingman jong ki. Kane ka jingim kaba kyrhai ka long ka jingkular jong ka jingsngewhun, ka jingkmen bad ka jingshngaiñ bymjukut. To ngin duwai. Trai, ngi ainguh ïa me namar ba me la wan ban ai ïa ka jingim, ka jingsuk kaba dap pura. Ïarap ïa ngi ban ithuh ïa ki nongtuh ha ka jingim ka jong ngi, kiba wan ban tuh ïa ka jingsuk, ka jingkmen jong ka jingim ka jong ngi. Hikai ïa ngi ban ïaid ha ka jingthmu jong me bad ban wad ïa ka jingim kaba dap kyrhai kaba me la kular. Ïa kine kiei kiei baroh ngi pan ha ka kyrteng jong me Jisu Khrist.